JINGPULE ni kitab jong ISAIA nong itu lupa kala nong gabasa bukandai kadukhat bapra hadu khatsan kumne uang utrai hakaya kajing ai ngala jubab epi haka sngi jimpan ngalai rab epi ngalari epi ban ngala thong epi ban long ka jutang nge ki paiba ban tei biang ye kari ban penbentai kinokenti ki basa syara ngaong haki koidi alimi hakito ki badon hakajing dum peni aladi kin sepen bamplang artat lenti wat kisentai syam ki baselen kin solong ki jaka bamplang kinom tangan kinom seliang kal air ka basyit terha berkasni kinom pendik iki nabau tau besen ai iki un saptien iki pendun ya lameki hajang ki umpolio ngan penlong lenti ya kilumba baro ban ngan kenton ya kalenti ba jonga hapedeng kini don ki bawan nasya jengai kiwei nasyati kiwei nasemni kiwei pat nari sinim terwai ken kau ko sahid beneng to syat kemen ko kendeu to kan hoi risa ko lumba nabau trai la pentengan ya upai wadu isen ai ki brio la jong ki balanot kasihan penban kalaong utrai la i no yanga utrai jungau la kelet yanga kala mo ka kemi ban kelet i khun la jong i badang bun ni banom le i shu ye khun balakha wat la da kini kin klen ngate nganom kelet ip ya pha dale le yaktien jong utrai JINGPULE na gospel jung IOANNIS kala nong gabasan kadukhan pakhat nyew hadu lai phong ujisu la phai kitin haki ukpa jonga utrei barabor tengaru ngadei bantrei tekumta kita kiju kilanang wadong man peniap yu om dei tang bau lapan khenya kasaban Andre ulaong boblei ulong kupa cumuhi bat hakani kurkom ula penrengkat yaladi bat ublei ujisu la jubab iki kumne shisha ngaong hapi ukhon umle ai dalade ule tange kabau yoi bo kupa cumu ule ya kata kabau kupa ule ukhon ru ule nabau kupa e yelau khon badu pani hu ya kata baro kaba uhi ule un sapani hu yaki kam kiba kham khrau bani kini ki kam bapin salengo ngan thek kmokpa upen mi pa ki bayam padu ajing emeki hakaju karukom khon wajing emeki to ki bau kwa banai ukpam ju bishar hi dalade yano ul ai hau khon jong u yakabor bapura ban bishar khnang babaro kindop ai burom yu khon ban hakaju karukom kumba ki ai burom miau kupa jarubam buram miau khun buram miau kupa balapha yu ngayathu api ya kajing shisha jaru basha skor ki kitin jonga madu banget hauta balapha yanga udon kajing embom jukun klem da sha bishar ulej baik na kajing yap sha kajing em shisha ngaong api kapor kanangwan toy kaya kalapoi habaki bayap kin sios ngewi kasur jong khun ublei bat kito ki basha skor yaka kin saim na bau kupa ubalong ka tanra jong ka jingem u airu yelau khun banlong ka tanra jong ka jingem wadul ai hau khun ya ka bor ban bishar namar bau long khun ubri walengo ya gani kapor kalapoi haba ki bayap baro hakijing tap kin sius ngau ya ka sur jong u bakin sami na kijing tap jong ki kito ki balale bha kin smi pat bat kin saim handrai kito ki balik sniu kin semi pat bat sha penrem ngamla bandai ai daladihi ngabishar tangye ka bau kupa ula pha yenga kumta kajing bishar junga kalong ka badai namarba ngamle e ka ya ka mon la jong handrai ya ka mon junguta bala pha yenga ka gospel jungutra